Kini ke Akashvani Shillong ke kubur ban pulia pi di merino ngti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jeng ke kubur mata ke stem. An penrung kerteng Menteri Rang Bado Keri Narendra Modi banyak kun election Lok Sabha na kasing BJP na Varanasi Constituency. Kajingkai pentibit lang hapadeng kisipai India bak kisipai France kala sedang naduk menhin kesngi ha umroy. Ke India bat Iran kin soy ya kajing ete asos kular ha kabai dei ba kajing shim wa ya ka rutnong chabahar. Ki khubor ki babnya. Unong elam rangba ka BJP ubadairu Menteri Rang Bado Keri Narendra Modi unnet un penung kerteng yeladi menta kesngi banyakon election na Varanasi Constituency. Kajing thap vote ha Varanasi kan ha pakathuk ka bahnyau kabadiru kathuk ka bakhadu ha kajing thap vote banjit nong mikmat thamai sya ka yeng darbar thawan Lok Sabha. Hadin bang Modi ula pan jingkakhu na ulai shiva unet men pendap ya ki jingnan kam ki ba pher ha ka bai dei ba jing khon election kaseng BJP kan sapanan kam ya kani ka lat kum ka wei ni ki atiar man pen i ka jing khlan jungka da ka jing kershan ju ki nongelam rang ba ka seng berkum juru na ki wei ki seng ki ba kershan ya ka BJP Lakshmi Renti ba Menteri Rang Ba jong khat ki Menteri Rang Ba jong khat artli ki jilla basin syar ka BJP kin sedan lang ban senran ia ka jini penung kerteng jong Menteri Rang Ba do Narendra Modi minta kasngi hakawai perkaliang u presiden jong kaseng Congress u Mallikarjun Kharge unsa senran lang u kurtong kaseng u Virendra Chaudhary u banyakun na Maharajganj constituency nalor ka taun sa ajingkran pajba ha Gorakhpur district Ha Amethi kinung ramrang ba ka BJP ki pekenthop ya JP Nadda bat Yogi Adityanath kin sa ajing kren pajba. Ha ka ju ka por ka General Secretary jong ka seng Congress ka Priyanka Gandhi Vadra kan penlong ya ka jingilap election ha Amethi. Ka jinghikai pentibit lang ha ka sin ka bahnyaw yak sipai India ba sipai France ya ka balatip kum ka Shakti kelas dang du menhin ka sngi ha umroy. Kani ka program kan ne hadu ka arpun rutru jemmang arajar arpusaw. Ha ka jilang priya perdala dan lang ambassador jong ka France sha India HE Thierry Mathaw ringkat bat Major General Prasanna Sudhakar Joshi ubade General Officer Commanding 51 Sub Area. Laju penlong ya ka program Shakti hamanla ka shisin arsnem ha ka bagi ju ekeliang man penlong ha India bat ha France. Hau nai wing arajar arwe kelalong ha France bat menta ke kenti la penlong ha India. Nakaliang ke kenuan sipai India gidan kumbak handai pongot ki sipai ki bai shimenta bat kambo na ki dei gi banak Rajput regiment. Kindan ruk atuk aningut ki sipai na ke Indian Navy bat ke Indian Air Force ki banwan kmi ya kerukom ya jong ka program Shakti. Na kaliang jong ka kanhun sipai France ka 13th Foreign Legion Half Brigade kan sa shim ya ka benta ka bakongsan bansam jingi kay lingba ki khinday phongut ki sipai jong ka ki balawan sa India na ka benta kani ka program ka bakarpang. Ka program ai jingi kay ka basansngi halor ki buj ben penan kam ha ka bate la kam ya ka that ka jrem jong ka met ki jingmut ji perkhan kelas dang ha Shillong na du menhin ka sngi. Ya ketika program ka bakarpang la penlong da ka jinga trelang hapdeng ka National Academy of Broadcasting and Multimedia NABM jong ka Prasar Bharati New Delhi bar ka Shillong Regional Academy of Broadcasting and Multimedia. Palai phamut ki shakri jong ka Durashan ka radio bar kwe ki thmei pen mi khobor jong ka sarkar kila dan lang ha ketika program aji hi kai. Kinong shimenta ki balawan na barok ki jilla jong ka than chete lamingi berkum jo ki ki benta jong kari kin sapen skau ya ka jing shem jing lap jong ki bat ki ki boj ba ki penan kam ban pen arami la de haki por bon kam shaba palan Assistant Director Program RABM Shillong jegang te ong ba an saya sam jing tip lang de ki ki kin ho na sor Shillong kum ka Aurobindo Ashram nehu bat ka Negrams. Kini ka khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong. U Menteri ka Sarkar India ubadai pet ya katanat ki kampan roy na ka Sarbanand Sonowal minhin ka si ulam mi menit Iran. Katulong khubor bala yo'lum ka yatho ba Sonowal unnet men soy ya ka jingiti aswas kular ka bakarpang hapdeng ka ri India ba ka ri Iran ka bede bat ka rutnong Chabahar.
Kani kan serap ya ke India man shimwai bon snem ya ke rut nong Chabahar kebadan harut nong Iran ha Oman. Kan sapli ka linti khai ka bathamai hapadeng kiri kibiran ha ka than shathi jong ka Asia bat ka Central Asia lingba ka Iran. An salak man penklan ya ka yo ka kot da ka jingpli ya ka ni ka lat ha ka ba ki nong khai ki la man penan kam no da ka ni ka we ki linti ha ka jaka jong ki linti duriao ki ba kham shong sir kum ka Persian Gulf but ka Strait of Hormuz. Dangshen ka IIM Shillong ka la penong ya ka jing ai jing hikai ka bekerpang jong ka ha ka sien ka baar ya ka bla tip kum ka Summer School on Teaching and Research. Kani ka jing ai jing hikai ka long kerpang ya ki nu hikai IIM ki balong try na ka than chate lam mingi. Kani ka jing persang da ka Dr. APJ Abdul Kalam Center for Policy Research and Analysis IIM Shillong. Kajing semua ko kong san kalong ban klan ban penselori kinu hikai hakalenti sya kijing puli wat banyak. Ukong san ha kajing lang puli perdaw lalong Professor DP Goyal, Director IIM Shillong. Kibala dan lang kikan thup ikinu hikai ber kiwi kinong tre jong ka IIM Shillong. Ka Central Board of Secondary Education CBSE kala de penpanai ka result jong ka class 10 but class 12 minnin ka sngi. Hakani ka jing kon examen minta ka kanti la sakhi ba ki kon min thai ki kham tingshan ban ya ki shinrang. Haka class 12 prapunyo point kendai pra na ka shispa ki la pass but ki don palat arpusaw hajar ngot ki nong kon examen ki belayo palat ya ka kendai % ka aggregate marks. Palat shilang khandri hajar ngot ki layo marks kendai pau % shaneng. Haka class 10 result haba khen ki lumlang ka jing pass jong ki khna kalong khandai phulai point riu not na ka shispa ka jing pass jong ki khna kan thai kalong khandai pusaw point nyo san % but ki shinrang khandai pu ar point nyo iwe %. Ka College of Community Science Central Agricultural University Imphal Batura Kalarakik International Day of Plant Health Hakashnong Harigao Kabadan ha South West Garo Hills District. Kamat pedeng balabu hakate ka Jingrakik International Day of Plant Health arhajar apusaw kadai ban kot ban kya ki jingthung ban bit ban biang ka khai pateng mat ban penan kam ya kalat rekam digital. Kajing temu ke bokong san kalong ban ai jing tip jing sung thu shi pat ba ya ka ei ke beran kaman le ban pen mi ki jing thung ki ba khya krat bat ban pen ti kanai ka jing bet jing biang jong ki yo ki hat khna man ki yo ka yo ka kwat bat pen biang ya la ka jong ka jing im ya ka jing kai la ai da ka Dr. Rajkumari Padamini Assistant Professor Plant Protection, Dr. Samborlang K. Wanyang Assistant Professor Agroeconomy, but Dr. Rocky Thokchong Assistant Professor Floriculture but Landscaping. Katu gani ka khubor kalakot kalawan chpi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata ka por prabaji ginya so bagadali station na ka panta ka khubor hakaktin Hindi ban penbu da ka khubor pareng ka por praka saminin bada ka por prashteng inon pai biang shakani ka station na ka panta ki khubor na ka than chate lammingi kani gari ka Akashvani Shillong sngobhaban amantai ki khubor na Delhi.